ka noilam BJP ka badairu ka puran ha ka Bollywood ka Kangana Ranaut ha ka hendre tere ujelleo arja arpusau kala Shah Thap ha ka Pulit CISF ha Chandigarh airport. Kani ka jingja kala jia ka por live statements ngi kat ba ka Kangana kadang temu ban kiu no ha ka ling sun ka bari ban lech Delhi. Kani ka Pulit CISF kadai ka bala ithu kerteng kum ka Kulwinder kor bat kat kum kilat pathai kubor ki ban Chandigarh layathu. Baka jing punlong ya ka Kulwinder kor ban Thap ya ka Kangana kadai tang namar ka jingkran ya ka jing ya ki kinoram. Hakabe David kani ka jing jala da bantung ya ka inquiry committee ka bakentop ya ki hair officer ka CISF ban toket bat kani ka jing ja. Ka Kangana kadai ka badang sudap ban Shahjit kum ka member of parliament na Mandi Lok Sabha constituency Himachal Pradesh. Hadien ka jing penram jongka ya ukurtong ka Congress Vikramaditya Singh dah nyop sawajar nyos pa san pusan vote. Ka Kangana hakani ka election kala yo ban khur san lak live nyo hajar arpu ar vote. मेरी माँ बैठी थी उस टाइम जब इसने बयान दिया था। Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jengki marbam kajing mat lani ka rukam shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka Shah plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.